Punjab Youth Council West Khasi Hills District Hakasi Palay Kala Lek Banyakando Markhamat Bat ke Deputy Commissioner West Khasi Hills District ka Hema Nayak IAS Halor ka Jingsmo Persha ya ka Jingpen Bor Bante iki smart meter lingba ka office MEPDCL Kaseng hapo ka Jingalam jong oba alum lang khars imli President Batba Wante Bok Lingdo General Secretary Kalapan Pau bakalayo ya ka Jing Ujor nakipat ba bat kinong yalam shnong ya ka Jing Tmu jong ka Sarkar ban sedang no ya ka Jing Pendat smart meter Kaseng ha ka Jing Wat Jing Tip ha kala lab balada ki pat ba ki sha ban pendat smart meter ka bil ka keu na marga de ka system thamai kan thot ya ka kam thanglat bat wat ya ki nong trei bam la ban trei bala no ka karta la ban sha weng no ru manu ban tip ong uba lum lang khar sim le Jongi ke HYC West Council District ngi wan ban kendu ya i kong nayak namta i bere Deputy Commissioner jaka West Council District nagle jongi ngi wan kendu nomor bangi yo jing tip akini gisngi nagliang jongka Office MEPDCL kalaya syakmat ban install ya smart meter hapo jongka West Council District kadin bangi wat jing tip hakum kaseng ngi snuthu syai ba kani kadiga district ka ba ka jing sedang nanta smart meter hoi kila persang giwe ki lat nrei i ba kajing pentri kam da ka bor kumul kala sedang hapo jong ka West Council District nagliang jungi yuan men kendu i DC madam ban yakren halo kene bangi kwa ban le jubor ye gini nrei ailat ikpaj ba bakin so thu shwa ban nagliang jong ka MS nagliang jong ka MEPDCL hakijing etri lang ban ki video hapo jong ka West Council District kila persang ban khot ye gino lam snong Rega jingkeli nagliang ka HYC ngumut ngikeli ba kamdei tang gino yalam snong ki headman ki sodar ki ba thanglai rega ki de ki pat ba jang West Council ki ba thanglai tak daun nagliang jingi kerpat ba ke awareness program ka de ban lech ki pat ba om se gino yalam snong ma gino yalam snong kimla ban ba kli lada babun ki belaj ni mangi ikum hagi ki snam ki beladap ba ka jingkiu jong ki belaj nagliang jong ki ngi kum ka sang bahang khamtam nagliang jingi HYC ngi layo ban ya rabun ki habade ki jingkiu jong ka belaj ye ki nong kendong ki babun ki jaka jong West Council District din nagliang jingi keren sai ba nagliang jong ka sangi keren sai ba ka awareness program ka de ban lech ki pat ba nagliang ga disiru kala kubur ye kata ba nagliang jong ki ken sapha ye kani ka jing persya ka jingi ban install no ye ki smart meter bat nagliang jingi disiru ila kulat ba insa ong ye ki bakin lech direct pat ba kana bakin satu berhabin ketang sat khat kum do ban le nagliang jingi ngiyo iru nagliang kum kaseng ban ngi keren sai ru balai sedang napo jongka West Council District na nopen balai pim sedang na Shillong balai pim sedang natura bat balai pim sedang na mairang ka badai ka jaka ka badon upawar minister nagliang jungi kum kasang keren sai kata namang tip bagi pajak sa i don ke jing wit hantam apa ka don ka sistem ban change ka sistem ban le ni smart meter ka jing kiu jong ka belaj ru kalau ibu pun kita kadon kecing kita nam takane bat nagliang jongi kaseng ngikwa aru ngiyu iru nakawi kasnam sakawi pat kajing install ka MEPDCL yagi sistem ke batmai kadai ke business jongno ri jongno kadai ke business share jong minister kadai ke business share jongi hek sarkar kadai jing lap jong kaseng ke keren ni kajing sia takdang ngempua balai pim update yagi sistem ki balak don lupa lara kibit ki biang balai pi change pat kani kadai kawan rak jing epat habak hadu uduk usuk uhap siunong nanta kajing ya bam jong katu kani kino elam jong kajai bendu jongi tin nagliang jongi ngi persya jor ya kani benta bani nagliang jong DC kalau kula bak chimkia barkan pha ya kani jing tho jongi syaka state mikhlaya ba kum kaseng ban kajing